Kaei kaba ki kren mynta ka long ba mynshuwa MP election ki ong lada phi jied ïa ka VPP phin ym ïoh ai jait kmie shuh. Kaei kaba nga kwah ban kylli ka long hato mynta phi la kylla jait kpa lut ba la jop ka VPP ka MP? Hato ka long shisha hangta phi la ïohi ba ki thok? Mynta ba la sa kawei ka jingthok ki ong lada phi jied ïa ka VPP kin pynduh ïa ka District Council. Ah, ka pap. Naei ki lap te? Haei ki ïohsngew ba ngi ngi ong ba ngi thoh ba ngin pynduh ïa ka District Council? Hana ki ong ba ngi dawa ïa ka Article 371. Hynrei kita kiba wan sha ki shnong ki thaw kiba kren na ki social media ban ong ba ka VPP ka dawa Article 371. Ba